khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki longkmie ba shong die jyngdie ha lynti ïaid kjat ha Civil Hospital ki la ong ba mynshuwa ka sorkar ka dang shah ban shong die madan namar ba ki dang don tang khyndiat da ba buh ïa ka por ruh ba kin shong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, kawei ka longkmie ka la ïathuh ba naduh 2011 ba la sdang mih bun kiba shong die jyngdie ha katei ka jaka. Ki la ïathuh ruh ba naduh u snem 2012 ka tnat municipal ka la sdang ban khynra ïa ki. Ka la ong ruh ba ha u snem 2013 haduh 2014 ka long ruh kum ka jingïaleh ïarieh hapdeng jong ki bad ki briew ka municipal, namar uwei u dang rung uwei pat u dang mih, bad kane ka jia man ka sngi, ha kaba arsien shi sngi ruh ki dang lah ban wan. Hynrei hadien kata ki la thaw da ka association jong ki, bad naduh u snem 2016 ki sa ïoh biang ban shong, bad naduh kata ka por ym ju don shuh kiba wan pynkhih ïa ki. Ki la pynpaw ruh ba bat la ki don ki briew kiba kynthoh ïa ki, hynrei kim sngew ei ei, bad ong ruh ba ka jingkynthoh jong ki ka long kaba dei, hynrei ba ki thngan kim banse, ki hap ban shong la ka shong. Ban ïathuh lem ïa ngi, la katno snem phi la shong dukan hangne? La 28, 29 snem la don. Naduh u 98 nga shong dukan hangne. Mynshuwa phi shong ha kino ki bynta? Nga shong shathie sharum, te mynshuwa dang sdang pyn dang ïa don tang khyndiat ngut ki nongdie dukan, te ïa ngi ka office ruh ka ai lad ba ngin ïa shong hapoh tang ba mynta te ngi hap shong katkum ka jingduh jong ka dor jong ki te. Ki ai shong ïa ngi naduh mynstep, ki wan shong shi 3 baje ne 4 baje, tang ba hapoh ka 8 baje ngi dei ban khang noh kine ki dukan. Ba hapoh ngi dei ban, lada ngi dang kwah ban shong ruh ngi dei ban shong shabar. Lada ngim kwah shuh ban shong te ngi la lum noh ïa ki dukan, ngi la leit sha la ki dukan. Te mynshuwa phi die aïu haba kumta phi shong die dukan shapoh? Nga die ja mynshuwa. Ba nga dang shong shapoh nga die ja. Katno baje phi wan dukan mynstep? Mynstep 4 baje ngi la wan. 4 baje ngi la wan, 8 baje ngi la khang. Te kaei ka daw mynta ba phim die ja shuh pat de? Ma ngam lah shuh, la noh ka met te. La noh ka met te ngam lah shuh. Ba die ja te nga dang ih mynta imat 5 snem. Te ha kito ki por ba phi shong dukan ma phi hangto ki ïa bun katne katne ba die jingdie hangne? Em, em. Ïa bun re. Dang ïa khyndiat briew. Ba die ja lei tu ka por don tang ma nga marwei hi. Ki don kiba die puli, kiba die kwai. Tang kumta. Kumba katno ngut ïa phi don mynshuwa phi ïa die jingdie ha ka por? Mynshuwa imat san dukan imat ngi don. Hooid. Ba die puli. Bad ma nga ba die ja, ba kawei ba die tia tia. Ba ngi ïa shong lang shapoh kan. Te naduh mynno la sdang ban bun briew pat de kumne ban kharoi ban die kumne ban? Imat 2013 da bakla nga dei. 2011 ne katno ba ïa wan ban. 11. Naduh 2011 la sdang ban ïa bun. Ha kita ki por ruh ju don em na ka liang ka municipal ba kin wan ba kin ong ïa phi ban ym shah shong dukan hangne? 2013 ki wan municipal. Naduh 2012 hi ki la sdang wan tang ma long kim pat da katta katta te. Tang ha u 2013 haduh 14 te. La long kum ki shrieh ba ïaleh ïarieh. Uwei nang phet, uwei nang mih, uwei nang rung, uwei nang mih. Kumta beit. Man ka sngi. Arsien shi sngi ruh dang lah ban wan. Te hadien nangtu pat de ngi sa form ïa kane ka association jong ngi. Tang ngi la form ïa kane ka association te ba la ïaid ki kam ki jong ngi baroh ngi la ïa ei shatu ki la don kitu kiba kham nang kham stad ngi lei ba bieit te ngim tip ban leh kumno, ngi shu bud beit ïa ka jingsngap jingong jong ki baroh mo. Te hadien nangtu ngi ïoh biang kein ban shong. Naduh 2016 ngi ïoh biang ban shong. Te haduh mynta ym don ba pynkhih, ym don ba ong, ym don ba, don ki briew kiba comment kumne kumtai mo. Tang ba ym lei lei ki, ka dei hi ka jingcomment jong ki. Ngam beiñ ïa ki ba ki comment ïa ngi shaphang kumne kumtai, kumne kumtai. Kaba dei hi kaba comment ma ki ruh tang ba ngi ruh ngin leh kumno kein haba ngi thngan te ngi shong la ka shong ngi sngap ka jingcomment jong ki briew ruh. Ka jingcomment jong ki kaba ïaid ka jingcomment jong ki. Ngi te ngi shong beit la ka jingki jingki. Te kumba ka sorkar mynta ka la ong ba ym ai lad shuh ïa kine kiba die ha ki rud surok ka pynwit ïa ka ïaid ka ïeng. Shong beit. Ngin leit shaei kein. Ka jinglut ngim don. Shano ngin leit? Shu buh lada ka sorkar ka pynkhreh jaka pat de na bynta ka jong phi, phin ïaleh kumno? Da i biang hi ka jaka ngin leit, balei ngim leit? Da i biang. biang hi ka jaka ba ngin ïoh khaw lada ngi shong hangta ngin leit. Lada ka jaka kam dei biang ba ngin ïoh khaw ïoh ei nangta te kan ngin da leit ruh kam don jingmyntoi ïa ngi. Ka long ba shu leit kai shu leit kai ka por shu lut kai ka pisa bai seng kai mo. Te phi die ïa u phi? Nga die ja. Phi die ja. Te haduh mynshuwa phi shong beit habar ne ka don ba phi shu ïoh ban shong hapoh ki por? Naduh ba wan nga nga wan beit hangne hi. Hangne hi duh beit. Haduh snem ka tang la shong. Te naduh ba nga ïoh ïa ka bylla kynta. Mynshuwa te nga bylla sngi bad ki briew nga bylla kynta ka nga bylla ka ba ïoh keiñ. Te naduh ba wan hangne nga la lah ban ïeng ïa ka ïing. Nga la lah ban pynim ïa la ki khun. Nga trei hok met bad mynsiem. Nga shim tyngkai sha bad bor bad buit nga sei lut. Te nga shym mang ïano ïano ba ngan pan jingïarap nano nano ruh. Tang bai kiew ba ngan thied ruh. Nga thied hi da ka bor lade. Da ka bai bylla kynta. Nga shym ang nud ban wad jingïarap nano nano ruh. Nga ïeng lada jong kti. Ha jingim jong nga katne sa ngam pat wad jingïarap nano nano ruh. Shu kiad ruh em, shu kwah ruh em. Kita ki briew ki khmih lynti ban ïoh ka jingïarap ei mo. Nga em. Ngam ju dem sa ka jingïarap ei nga. Nga ïeng beit la ki ka jaka jong nga don khun ki khun ngut. Khun ki ar kulai ngut. Nga da ïeng hok ki ka. Te nga trei nga shong ïa hangne. Nga surem hi lade ba nga shong hangne surok mo. Nga pynrem hi lade ym ba nga pynksan hi. Nga pynrem tang ba lymno haba ngi donkam ka dawa ka kpoh. Ka dawa ka jingdonkam ki khun ki lysku ki khun kiba la mih ïing la ki don kiba nang shong ïing la ki don. Te nga pynim ïa la ki khun. Nga pynkhu lynti da ban ong ngan ïoh jingïarap nano nano nga ïeng la ki lade. Te da mynta pat de kynsan kynsan ki ong ba wan beit ïa ngi. Ka por ba ngi ïa mareh mynta ba ngi ïa beit, ba ong ngi duh ïa ri, ïa ri ngi mareh khong. Ïa nga la lai kali la kit ïa. Mynta. Nga shym bynnud kata ruh ba kit ruh. Ai ma kit ko don ka bor mo. Te da mynta pat ruh la ïa shong suk naduh ba don ka seng kong Angela. Te ka la ïa tur ma i. Te nga ïoh shong suk. Nga la sngewtynnat la mynsiem. Te nga ïaleh pynrit katba lah katba ïa ïaleh pynrit. Te nga i ki shym da sahkut ki briew ba ïa ïaid lynti nangne mo. Lada ki la ïa sahkut eh, lada ki la ïa wit eh, lada ki ïa kumta ki la ïa wit palat eh te ngi ruh ngi lah ban ïeng. Namar ngi i ki ïaid beit. Ki shym don kano kano jingkut, kano kano ka jingmynsaw, kano kano ka jingkut ruh ki don da. 11 snem kata nga shong. Te nga sngewtynnat ïa la jingim. Ki da sait bakla ba ki pynhap ïa ka doh ruh ngam ju ong ei ei, ki pyntien ruh eh. Ong to ma ba ba ngi bakla ma ngi ba wat shong surok mo. Don ki briew ong balei kim ong, ong eh. Ka dei ma nga te ba nga pynkut ïa ki mo. Ka dei ma nga te nga pynmong ïa ki. Te i kin da rat da ka pla ruh lei lei ruh. Nga bret noh ki doh, ki kiew ar kiew ruh nga bret noh. Ngam ju bynnud, ngam ju kyntai ruh. Ngi shu